Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da kaba buh ha khmat ïa ka thong ban teh song bad ban wanrah ka jingïatylli hapdeng ka kur Sun Saw Kpoh kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, bad khamtam eh ban ïa ithuh ithaw ïa ki meinah, ki meisan, ki longkñi bad kiwei kiwei. Ka kur Sun Saw Kpoh ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 28 tarik u bnai Jymmang 2022 ka la lum jingïalang ïa baroh ki para kur ha ka jingïalang kaba la long ha madan Saint Paul's Marbisu Parish. Ka jinglum ïa ki para kur ha kane ka jingïalang ka dei lyngba ka jingprat lynti jong u President barim u Bah S K Sun, uba la khlad noh, bad ki dkhot jong ka Executive Committee barim ban lum lang ïa ki para kur naduh ki snem kiba la leit noh. Ki kur Sun Saw Kpoh kiba dang ïateh kur haduh mynta mynne ki long ka kur Sun Nonglum, ka kur Sun Nongwah, ka kur Sun Lyngdoh Tdong bad ka kur Sun Lyngdoh Sla. Khnang ba ki longdien mandien kin ym klet noh ïa la ka rukom kheiñ kur kheiñ jait bad ban lait na ka jingpynbyrseh ha ka shongkha shongman, ka kur ka la pynmih ïa ka kot ba la thoh da u Bah Andreas Sun ha kaba la ong ba ka kur Sun Saw Kpoh ka dei kaba mih na ki saw ngut ki kmie kulong kumah ïa kiba la tip kum ka Wan, ka Bud, ka Swet bad ka Ngen. Ka wan na por nangma, te ka sa sdang ban seng na ka ïing ka sem. Bad ka ïoh saw ngut ki khun kynthei, bad kita ki saw ngut ki khun kynthei. Ym tip kyrteng kaba thikna ïa ki, bad ka dei ki Sun Nonglum, Sun Nongwah, Lyngdoh Tdong, bad Lyngdoh Sla. Kine baroh saw ngut ki dei shipara, ym dei ban sngewthuh bakla ïa kane. Te ka don sa kawei ka story, ha kata ka juh i, kata ka dei kaba ma nga mano mano nga tip. Te ka don sa kawei ka story kaba don kawei ka ong kine. Ka dei ka juh kata ka khun kaba mih na por nangma. Na nangma ka leit shapoh Sutnga, bad na Sutnga ka sa wan phai shapoh Marbi. Bad la phai shapoh Marbi, sa pynlong ïa ka ïing ka sem. Te ka dei kata ka juh ka kmie kaba pynmih ïa kine ki saw ngut ki khun kynthei, bad kine ki saw ngut ki khun kynthei ki dei ki kur ki jait ki jong ngi ba ngi ïalum lang mynta ka sngi ha kane ka kynti. Ha ka jingim pynlong ngi don kita kiba tam ki duna kiba ngim lah ban pdiang. Ka long thik ka kong thik. Lada ngi thung jingthung ha ka jaka kaba ngi thung, ym mih tang u symbai, ki mih lang bad ki ñiut ki ñier. Ïa kita ki ñiut ki ñier dei ban weng, dei ban pynkhuid, lymda kumta u symbai um lah ban thied. Kumjuh ka jait jong ngi na ki saw kpoh ka donkam ïa kita ki nongbri ki nongsumar ki ban bud dien ban pynheh pynsan ïa ka kur ka jait. Te dei namar kine ki daw ruh ki longkmie jong ngi kiba mynshuwa, ma Dining, ma German, nangta ki la bud ter ter ban pynlong ïa kata ka seng kur. Hynrei suki suki kine ki sdang ban jah noh na ki daw ki bym lah thiah. Te ka wan sa kawei ruh ka jingjia kaba la pynshyrkhei haduh katta katta. Bad hadien ba kata ka jingjia ka wan, ka wan ka jingpyrkhat ha nga, da kano ka lynti ba ngin weng ïa une u shiah uba thar ha ka dohnud jong ngi, kaba ngim da lei lei ruh kan shem jingeh ba ngin weng. Bad hashwa ba ngin poi sha kata ka point, nga sngewbha ban kylli jingkylli ïa phi kawei. Namar nga la mutdur ïa lade ba ka long kumta, ngam tip ka dei ne ka lei. Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka juk kaba mynta phi don bor ban sneng ïa ki khun jong phi ha la kumno kumno arsien shi taïew, ban ïathuh khynnah ïa ki khun jong phi la kumno kumno arsien shi taïew? Kiba leh ïa kata sngewbha rah kti. Arsien shi taïew la kumno kumno phi don bor ban sneng ïa ki khun? Ym don. Ka mut, to, kato ka mut. Ka mut ba ka jingmutdur jong nga kam bakla khyndiat ruh eh. Nga ïohi ïa kane ka jingduna ba ka kur Lyngdoh Tdong, ka kur Lyngdoh Sla, ka jait Sun bad ka jait Lyngdoh kin sa bakla khlem artatien ha kawei ka sngi. Te nadien nangta pat de ka wan ka jingmut, nga ïakynduh ïa i Madu Blek ban ai ïa kane ka jingmut. Nga ïa i Madu Blek ïakynduh ïa i Ma Andreas. Nga ïakynduh ïa i Ma Andreas, te ngi ong kumta. Mama Shlur jong ngi i tip kham thikna ïa ka story. Nga ïakynduh ïa i, nga la shongkai bad i, nga ong ïa i, te mama phi dei ban thoh ïa kane ka story, nga suki suki ïa dien, ngin sa bakla lynti. Hynrei Mama Shlur da ka jingïap kaba kyndit, i khlem pat lah ban leh ei ei, i la leit noh, i la tied lang ïa kita ki khana baroh sha Lumjiteng. Te ha kaba katto ngi ïakynduh ïa i Ma Andreas, ong sa tang ma phi mama marwei ba lah ban tip ïa kane ka story. Lada ngim leh ei ei ha kane ka kynti kaba mynta, ka kur ka jait jong ngi baroh saw kpoh ka la bakla lynti. Te hadien ba ngi la ïakynduh ïa i Ma Andreas ban plan ïa kata ka kam, i Ma Andreas da ka mynsiem kaba kylluid i la pdiang ban leh ïa kata. Bad kane ka kam ka la ïaid kumba 15 snem tam, hynrei ngim pat lah ban leh ei ei. Ki don ki jingduna hangne hangtai kiba ngim pat lah ban pyndonkam. Te haduh mynta ruh ngan ong ba ka kwat kaba ngin pynmih ka la biang na dong sha dong, te ngam pdiang ïa kata. Te don na pdeng jong phi ki khun samla kiba la long kiba kloi ban wad jingtip. Sngewbha ai lang ïa kata ka khubor sha nga, lane sha Madu Blek, lane sha i Barit Golfred, lane sha i Ma Andreas. La kumno kumno hapoh mynta ka snem ngi la donkam ban pynlait noh ïa kata. Namar ngi donkam ban weng kano kano kaba wit ha ka met jong ngi, ka jingpang kaba don ha ka met jong ngi, ngi dei ban dih dawai, ngim ap ïa kata ka jingpang haduh ba kan da pynjot. Nga tharai ki khun samla kiba don ha ki kwat ki jingpule bapher bapher, ki briew tymmen, ki kñi ki san kiba tip ïa kane ka khana, sngewbha ïa sam bynta lang. La kumno kumno mynta u snem, ha u snem ban wan, lane ha ka snem kaba bud, ngi donkam ban pynlait noh ïa kane ka kam. Nga tharai phi la ïashai kata. Sun Nonglum, Sun Nongwah, Lyngdoh Kdong, Lyngdoh Sla, ki dei shipara, ym dei tang shi kur shi jait. Shipara trai ki dei. Bad mynta ngi long ka kur ka jait. Te khnang ba ka kur ka jait kan skhem, ngi donkam ban bat tynrai ïa kine. Te plus nangta ruh, lada ngin phai noh sha kawei ka point kaba long kongsan, kaba mynta ngi im ha ka juk jong ka jingïakhun. Ka kur ka jait jong ngi ka la roi baroh mareh, baroh kawei ka sih. Ki don ki don shabar kawei ka sih, ki la im, ki la san ha ka rukom kawei. Namar ki jingkren ki ka kur, ki la kren shaphang ka kur, ki la tip ha. Hynrei nga ba la duna kane ka por, ngam don shibun ki ktien, hynrei tang ban pynthuh ïa phi bad ban don kata ka mynsiem kaba ngin don ka jingïeit ha ka jingïeit kur, ka jingïeit kur. Ngi ka kur ka dei kawei ka kur kaba kyntang. Ka kur hi ka jait ka phong jong u ka dei kaba kyntang. Namar kata ngi ki long kine ki kmen, ki jinghikai barabor shaphang ka shongthait shongman. Namar ka jait ka kynja jong u ka dei kaba kyntang. Ngim lah ban ong ban leh kam kai ïa ka jait ka phong. Khamtam haba ngi don kaba kumne ka por. Kum ka kur saw kpoh, ngi dei ban shim khia bha shaphang kane ka shongthait shongman. Namar ngi i ba kine ki juk kiba mynta, bun ngim kheiñ ïa kane. Bad ba sngewsih ka long ba teng teng wat ka kur ka jong ngi ruh, ngi sngewthuh ba ka la shibun ki jingïadei bad shaphang ka kur ka jong ngi. Namar ba ngi tip ba ngi la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Don teng teng ngi sngewthuh ba ka la dei ba pule ïa ka jait jong ngi, pule bakla. Bad kane ka dei ka jingeh nga ïohi kum u khynnah ba dang rit eh. Kum u nongkren ba dang rit eh, mat jong phi ki nongkñi, ki kmie. Nga ïohi kane ka dei kawei ka jingeh bha ha ka kur sun jong ngi. Don kiba spelling bakla ïa ka kur jong ngi. Bad ki kynnoh bakla ruh ka. Ka dei ba tip ha da ka jingsngewthuh jong nga. Kane ka kur naduh ba la seng ïa ka, ka dei beit tang kata ka kur, kaba spelling tang lai tylli dak SUN. Hynrei nga ngeit skhem ba kane ka bynta, kane ka bynta ngi sngewthuh naduh ba ngi la pynskhem mynta ïa kane ka, ïa ki nongkitkam, ki dkhot, ki dkhot jong ka EC. Nga ngeit skhem kin sa shim khia ïa kane ruh, haba ngi ki ba long hadien, hadien hapoh, teng teng haba ngi don ki khun ki kti, haba ngi ai bakla ka spelling jong ka jait ka kynja jong ngi. Ngi ïa kylli samla, ngi ïa samla, kane ka long ka jingeh. Lane sha sor, lane sha Nongstoiñ, bad shano shano ki jaka kiba la kham jngai. Ngi donkam ban pyrkhat bha. Ngi don tang kawei ka jait. Bad ngi sngewthuh ïa ka jingkren kiba shu dep kren mynta. Kane ka dei ka jait kaba la seng naduh ka por kaba hyndai. Kata ka kmie kaba nyngkong eh, kaba ai ïa ka jait tang kine ki lai tylli ki dak. Bad ngi dei ban sngewthuh ba ngin hikai ïa ki khun ki kti ki bsai ki jong ngi ba phim dei ban ïaid bakla ïa kane ka bynta. Bad sa kawei nga kwah ban ong tang shi ktien. Ngi i ba kine ki juk mynta ngim don por ban ong ban ïaleit sha ki ban ïalehkai man ka por. Hynrei ka donkam ïa ngi ban don ka jingïajan da kaba ngi kynduh kumne man ka por ba ngi lah ban ithuh iwei iwei. Te ngi la bun, ka sun jong ngi, ki jait sun jong ngi, ki sun Sohkpoh jong ngi la bun hi kiba don ha ki kyrdan kiba pher bapher, ba long officer, kiba long bun ki kyrdan ha man la ki department kiba pher pher. Bad la don ruh MLA ba la khlad jong ngi, Bah S K Sun, ba la khlad kum uwei na ki khmat jong ngi, jong ka shnong jong ngi hi hynne. Ngi sngewbha ban ai ka burom ïa i ruh, ba la dei im don shuh nangne sla pyrthei, hynrei i kyrkhu kyrdoh ïa ka jait sun jong ngi, khamtam ïa i ruh, dei uwei ba sngewsih, uwei ba ai mynsiem bha ban pynkhlaiñ ïa ka kur, ïa ka kur sun Sohkpoh jong ngi. Te nga sngewbha ban shu katto katne ki jingkren, nga sngewbha ban ong ba hooid, hapdeng kum MLA ne kum ki MC, ym duh hi kino kino kiba bun ba kyrshan, wat ki bym kyrshan ruh. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa ki para kur para doh jong ngi, khamtam ki kur Sohkpoh, lada phim kyrshan ruh, sngewbha wat beiñ pyrshah. Namar nga la ïohsngew la ki jingshkor kiba uta u long uta, uta u long uta, hynrei kam bha, phi beiñ ïano, phi beiñ ïa ki kur la jong, phi beiñ ïa ki san la jong. Na kata ka daw kane ka dei ka ktien jong nga kaba nga da bat bha ban kren ba sngewbha haba phim kyrshan, shu sngap noh. Hynrei ym dei ban beiñ pyrshah, ym dei ban beiñ ban kren nadien nadien ïa kaba ym sngewtynnat, namar phi kren ïano, phi kren ïa ka kur ka jait la jong jong ngi hi. Te nga sngewtynnat shibun kum kane ka EC thymmai jong ngi, ka dei ka EC shisha kaba da pynkhlaiñ bad kaba da itynnad. Don ruh kum u chairman ba nang Bah Desmond Sun, ba nang Bah ban pynbyrngia ïa ka jait jong ngi, ïa ban ai ki ktien kiba biria, kiban pyntngen. Ki don ki nongrwai, ki don ki nongtem, ba bun rukom ka jait sun jong ngi ka la sdang kiew shakhmat. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat ruh, nga dei uwei hi, nga don, nga long hi ba ïeit jait. Ka don kawei ka jingjia kaba i don uwei jait sun jong ngi, nga shu ïathuh tang khyndiat ba nga ïohi ha ka YouTube. Ba kine ki tip ki rangbah, haba nga ïohi ba ka don kata ka jingshitom kaba kyrdit eh, nga phone mar mar ïa kine ki rangbah, katto kine ki rangbah kur jong ngi. Sngewbha ïa peit, ka dei shisha ne kam dei, kumba ka dei shisha haduh ki da khlad. Hynrei ka ngi la ïathuh lang katba ngi lah, kata ka dei ka mynsiem jong ka sun, jong ka jait sun Sohkpoh jong ngi, ngi dei ban ïeng na ka bynta ka jingbha, na ka bynta kiba duk ki shitom ha kano kano. Ka dei ka sien ba nyngkong bad nga ruh ka dei ka sien ba nyngkong ba nga tip ba ngi dei na kata ka Sohkpoh. Te ka dei ka jingtip kaba thymmai bad kaba phylla. Nga sngewthuh khamtam na bynta jong kiba la mait phang ban lum bad lang ïa ngi mynta hangne ba ngi ki Sohkpoh ngi dei shipara. Te nga ïeng hangne ban khyndiat ban ai nguh ïa U Blei na bynta kane ka sngi, khamtam eh na pdeng kane ka jingkhriat ba phi la shah shitom ban shong sawdong kane ka jaka. Khamtam ïa i Madu Black, iba dei president. Nga sngew bha haduh katta katta ban ong ïa i lehse ban pyndap saw N ha khmat jong u D. Ba ym dei Madu Black. Ban kham ban bang shuh shuh khamtam na bynta jong ka jinglong president jong ngi. Lada ki nongkitkam jong kane ka komiti baroh nga kitbok kitrwiang, nga khamtam ha ka jingïalam jong phi, te yn seng yn khraw na bynta jong ngi iwei pa iwei. Na bynta jong phi ki mei ki don sha kane ka diang jong nga. Haba mynne ïa wan poi mynne ngam ithuh ïa no ïa no. Bad kiba la heh la san lang ha kane ka jaka ruh ngam shym la ithuh namar na kawei ka jaka sha kawei ka jaka nga leit ban trei. Te kumba shu ïathuh kaba mynta shu ka dor la 3 snem tam la jan dap 4 snem. Khamtam eh na bynta jong ki mama, ki kñi jong ngi, kiba dei kiba ha shuwa jong ngi. Bad khamtam eh kiba la shim ïa kane ka lyngkor ba khia, ban lum ban lang, bad khamtam ban pynurlong shisha ïa kane. Bad sa shisien ïa phi baroh kiba shong to, bad kiba shong shane shane, sha ka diang, bad sha ka mon jong nga. Te kaei kaba nga kwah khamtam ha kane ka sngi, nga la pynlait khnang ban wan naduh nangtei na ka jaka ba jngai. Bad tang kane kawei ka jingkwah jong nga ka long ba ngin ïai long barabor ba ïatylli. Hooid, lehse ha ka balang, ha ki niam, hapoh ïing mane, ngi sneng ngi khraw ban ïatylli, ban ïalong kawei. Hynrei dei la mih shabar, ngi ïa pait ngi ïa pra. To ai ba lehse na kaei kaba ïohsngew hapoh ïing mane, ngi dei ba na kano kano ka niam, na kano kano ka balang, ba ka imlang sahlang ruh pat kan kit khia lang, ban ong ba ngin ïalong kiba ïatylli. Ba ka dei kata kaba itynnad tam ban ong ba ka jingïatylli ka long kaba. Te ngam pynslem, ba sa shisien, ka kitbok kitrwiang, ka kyrkhu kyrdoh na bynta jong kane ka kur jong ngi, na bynta jong ki sawpoh, ba sa shisien na bynta jong phi baroh kiba wan ryngkat mynta, khamtam eh na bynta kine ki nongkitkam ba khmat. Ai ka kti kadiang kti kamon, jingïaroh, khamtam eh jingkyrkhu na bynta jong phi. Te mynta kong mynta, kane ka jait jong ngi, ka dei kata kynthei ka dei ka la mareh. Bad ïa u kpa ka nga kren da pyrthei jingmut pynshai, ha kata ka por ki pat don kur, ki dei ka luh kata ka la mareh bad u kpa. Te na kata ka daw, ka la khie ka dei ka thymmai bah, ka thymmai bah kaba ki la sheptieng ban shong ka la tang ko nongshong ko synteng. Namar ki la shah ring mraw ruh dun na ki. Te kata ka pat ki la phet, ki la khreh noh ba ka khmih ba kin ïa mih noh nongteng ko nongshong ko synteng. Ban wan phet kat sha ba poi. Pynban ki la phet lyngngoh, ki la poi sha kane ka ri jong ngi, ka shnong jong ngi. Bad ki la poi sha ka khlieh Umiam. Te kata ka khlieh Umiam ka dei kaba wan ter ter ba la poi sha kane ka ri. Te ki la shong mynta, ki la phet dei, ki la ïoh ïa ka ri. Kata ka por tang baroh ka ngut ki pat ïa don khuid. Te ynda ki la poi mynta, ki la sngain, ki la tngen bym don shuh u ban wan beh ïa ki. Te ki la ïa wad ita i kam kynbat i sen i skum ban rieh tngen, ban syaid, ban ïoh rieh. Te hadien katto katne sngi ki la ïoh ban shna i ïing i sem da ita ki klam kynbat ban rieh tngen. Te hadien kata pat ki la shong katto katne, ym don ei ei u symbai ban thung. Te haba khatduh ïa plie ïa kita ki pla ki song, ïoh tang u symbai rynsun, bad khyndiat ki kba, khyndiat u roi shiang, khyndiat u roi soh, ba kin thung. Te ki la trei ki la ktah mynta, ki la thung, ki la rep, bad man ba kham bha eh, u dei uta u rynsun. Te thung to rynsun tang to anen u, dei ba long ma long ïa, ba ma roi lapa. Katba u roi to rynsun. Te ïa prap ram ïa ka to lum kwah, te ïa pur sha, te ïa pynroi haduh am lum mai lum. Te na kata ka daw, kata ka kynthei, kata ka la mareh. Kat shaba don ka shnong ka thaw, kat shaba don ki jaka ba bna ba don ki briew, ka la shang ka leit die ïa uto u rynsun ban leit ai sha ki shnong ba don briew. Te Te kita ki briew ruh ki sngewbha ban thied ïa uto u rynsun, ban shim ïa uto u rynsun. Bad kim kyrteng ïa kata kaba wan die ïa uto u rynsun, ki shu khot ïa ka ka meisun. Bad ïa ka jait jong ki ruh kim tip, ïa ka jait jong ka ruh kim tip. Baroh ka pynbna ka shnong Thaw ïa ka nang jong ka kynthei ba ka ruh ki khot ïa ka ka meisun. Bad hangta ka la kylla urlong ka jait sun. Te da la kata ka por ki la nang roi nang par, ki la ïoh ban thung ki rai sham, ki rai soh, ki kuba. Te ki la ïoh ban shna wat ki suk ki shang, ki ban buh ïa kita ki mar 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 mar. Ki la ïoh ka bam ka ri, ki la sdang ban kham bha. Te nang ta ka daw pat ka la poi ta ka por kaba kan sa ïoh khun. Te ka poi ta ka por kaba kan sa ïoh khun. Ka la ïoh nyngkong eh kata ka khun kaba bha briew haduh katta katta. Kaba pat don te ka la poi kaba bha briew tam. Kata ka te ki la wad kyrteng ïa kata ka khun kaba nyngkong. Ki la pynkyrteng da Syrpoh Ladaw ïa kata ka khun kaba nyngkong. Te hadien kata ka la shait la sdang kata ka khun. Ka dang ïaid ki sngi ki ïa kaba dang ïaid ki snem. Ka la ïoh sa kawei ka khun kynthei. Ïa kata ka la pynkyrteng da ka Kyntiew Leingap. Ka Kyntiew Leingap. Ba nga ma ka mut kaba bha briew tam haduh katta katta. Ka long kum kato ka ngap kaba la pynjaw ba stem. Te ka la par kata ka dur bha briew. Kata, te na nadien kata ka nang ïaid ki snem ki ïa ba ki ïathuh ïa kita ki khana ki biar no. Ka ïoh sa kawei pat ka kynthei. Ïa kata la pynkyrteng ka Sbai Rupa. Namar ba kata ka ding ba briew bynti. Te nadien kata pat ngam da ap ngan shu shu bud ta ter mo. Nga la ïoh sa kata kawei pat ka la long ba saw. Oh, ba lai mo ba saw, oh, oh. Te nga la ïoh sa ba saw. Ïa pynkyrteng lai. Ka Kynti la Subon. Ka mut kaba saw ka dei ka Kynti la Subon. Te hangta ki la im suk im saiñ ki la koit la thiah. Baroh saw ngut kita ki khun. Te ki la heh la san, ki la ïa la long. Te ka pyrthei baroh kawei ka balang ki jaka ki la duna ïa kata ka jingbhabriew jong kita ki khun baroh saw ngut. Te tang ïa shu khana khyndiat mo, ïa sngap, sngap, ma kham sngap mo khyndiat. Tang shu ïa shu khana, tang shu sngap, shu khana khyndiat tang shu khana. Te tang shu ïa nong skung, la bna ïa kata jingbhabriew jong kita ki khun kiba don. Tang shu ïa nong skung la khrang krik krik kumno ban leit peit ïa kita ki khun kiba bhabriew haduh katta kiba ym pat ju don mano mano ruh. Tang shu ïa nong skung la kut jingmut bad u la shong uta u kulai uba sngap. U la wan ban wan peit ïa kita ki khun shane shapoh khlieh Umïam. Te pynban kata ka kmie bad uta u kpa ki la sngewthuh ba don uba wan peit. Ki ong ïa leh kumno? Ki la shakri ba ïa u rah noh uta u syiem ïa kita ki khun ïa u khun. Te ki leh kumno ïa pyrkhat baroh shi tymmen bad kmie bad kpa. Ki ong ïa leh kumno ïa haba kumta la u rah shi tymmen ïa leh kumno. Te katba u mat poi uta ha jan ki la pyrkhat ban kap noh da uta u suk uba heh, ba la heh bha u suk uba ki shait lut kba barabor. Te ban kap noh ïa kita ki khun da uta u suk. Khnang uta u syiem un ym ïohi shuh. Te ma ha man kata ka por ba u la poi ïa ka, te la dep tap, te la dep pynri. Te la poi mynta u ong, kumno ba phi shem ne, ïa u ong. Ïa u, phi la don khun ne? Ong nga don, phi don tang la tylli, don saw ngut. Te shaei te ki khun ba mynta? O, ki khun te ki nang leit ïeng leit naduh mynne mynstep. Kin ym lah ban ïa poi kloi. Kin ïa poi ha tu la miet ne lah ruh ba kin ym ïa poi ïing, kin ïa sah miet. Te ma dei u tau sli. U ong me nga kwah ïa ban wan peit ban sngewtynnat ïa kita ki khun mynta. Te ki ong, te la ap, la ap. Haduh ban la jan step ka sngi. Uta u sngewthuh um shym la ïohi ïa kita ki khun. Te la lynga ba u la miet ka sngi. U ong ngan leit noh, nga sa wan pat duwai ka khun. Te ki ong phi, ki ong mynta khlai ka miet kim lah ban poi. Ki la sah miet noh, ba la miet than ka mo. Sa mynshuwa de ka slaw kaba tap kaba heh. Te u la khreh noh, u la leit noh, u la leit pat da uta u pula ba jong u ïa. Ynda u la poi uta u syiem shi jngai ba imat u mon phai shuh. Ki sa plie da uta u sut, te ki khun ki la sngewbha biang. Te kata ka daw, kata ka kmie ka tang ba ka la sngewsih ki mane. Ïoh u wan kane noh. Ka ong kumne kine ki ktien. Ko Blei Kynrad, ka ong. Ani ngam kwah shuh ka dur bhabriew ïa ki khun ma ngan ïoh hadien. Ma ïa sniew briew kum klong kum pathaw baroh. Anai spah, anai hajar. Tang ban ïoh ka kyntien la biang. Nga sngewbynur ba ïoh ki wan ki mei ki briew ki khun. Te naduh kata ka por, ym don shuh ki khun kiba bhabriew. Namar kata ka kmie ka la smai. Te U Blei um ai shuh kata ka dur bhabriew. U ai noh kata ba syriem kum klong kum pathaw. Te nadien kata kein, kata shen jong ngi ka sa don ruh kata kein ba u tang. Hynrei kata kam smai kata kmie, kata kein kmie, haduh mynta ki ba bhabriew. Ka komiti jong ngi ban pynpoi sha kane ka general meeting. Ngim lah ban pynpaw jingsngewnguh ba nyngkong ïa i Erlan namar ba nyngkong ba ngi sdang ban ïaid shaphrang ban pynlong, ban pynurlong ïa kane, ngi pynlong ïa ka komiti ba nyngkong ruh da ïa jong i Erlan. Nga kynmaw ngi don tang saw ngut ban pyrkhat kumno ban pynïaid ïa kane ka kam shakhmat. Bad ha ka komiti kaba ar nga sngew ban pynpaw jingsngewnguh ba ngi la khot ïa i Maduh Blem ba long president ba mynta bad ïa i Mama Andreas ba ngi don lang ha ka komiti. Ngi sngew ai khublei ïa i Kong S Jiaw iba ai ïa ka jaka ban pynlong komiti ha ka janmiet. Haduh ba ngi la poi ban pynlong ïa ka get together ha ka hall jong ka mission compound. Hadien ka jingïaid lynti jong kato ka por, ngi la sdang ban lum ka komiti ban seng ïa kane ka ad hoc committee. Bad nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka ïing jong i Lieh Meiñ Duh Syntu, ïa ka ïing jong i Nah Duh Jan, bad ïa ka ïing jong i Nah Duh Tibian Ki Sun, iba ai jaka ïa ngi ban pynlong ïa ka ad hoc committee, kat haduh ba ngi la poi kumne kumba ngi long mynta kane ka general meeting. Bad kaba nyngkong kaba nga ai khublei kane ka janmiet ka long ïa kane ka management jong kane ka parish hangne hapoh Saint Paul, kaba la shah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka general meeting ha kane ka janmiet ha kane ka jaka. Ai khublei ïa ka shnong, ïa ka rangbah shnong, iba la shah sngewbha ïa ngi ban pynlong ïa kane ka general meeting jong ngi, ban don kano kano ka jingpynwit. Ai khublei ruh ïa kine kiba long ki mei, ki longkmie jong ngi, kiba don lang wan wan ha kane ka jingpynkup burom ka jong ngi ïa kine kiba 80 snem kata ka jrong. Kumta na ka liang jong ngi ka committee, kam dei shuh ka ad hoc committee, kumta ka Central Executive Committee ka thymmai, ngi kitbok kitrwiang ïa phi mei, ki longkmie, ba phin nang im tymmen shongpra shongshan ban shngaiñ ka kur bad ba ngin nang ïaroi parom pare na wei snem sha wei pat. Ai khublei ruh ïa ki kmie nah, ki kmie sam, ki mama, ki pyrsa, ki para, kiba la wan na jan bad na jngai ban pynshai ïa ka jingïalang ka jan ha kane ka sngi bad ban pynlong ka jingïalang jong ngi kaba jop. Nga ai khublei ruh ïa i Madu H M Sun iba la wan ban shim ïa ka bynta ban long pro tem chairman ha kane ka janmiet ban pynskhem ruh ïa ki nongkitkam jong ka EC kaba thymmai. Kur sun jong ngi ko ïeng tylli, na pdeng ka mei marpi jong ngi, naduh mihngi shaduh sepngi, kawei puken ngin ïasnoh kti. Ïeng to ngin ïa ïeng skhem mynta, ïeng kor la ka jaka kynja, to ngin ïa ban la ka nongrim, ka kur ka jait jong ngi ka nim. Ki kmie ki kñi para pyrsa, to ngin burom ruh ïa ki kpa. Kumne ka kur ka jait jong ngi, kan buh kan tieng lynter ki sngi. Ïeng to ngin ïa ïeng skhem mynta, ïeng kor la ka jaka kynja, to ngin ïa ban la ka nongrim, ka kur ka jait jong ngi ka nim. Kan shuwa ba phin jam namar jingim ka long ba kordor tam. Ïa ka arsien phim ïoh wei ba la leh la ko lad baroh. Katba dang don ka por ha pyrthei wat pynsep ei.